Bah Presmi Suting ryngkat ki nongshong shnong ka shnong Mynsngat ha ka sngi Saitjaiñ kata ka 25 tarik u Risaw ki la leit ban ujor da ka FIR ha Nartiang Police Station pyrshah ïa ka tnat PHE RWS Division Jowai bad ïa ki Chairman Secretary VWSC jong ka shnong Mynsngat. Katei ka jingujor FIR jong ki nongshong shnong ka shnong Mynsngat ka dei namar ba ki la kynnoh ba ka don ka jingbamsap ïa ka skhim Swachh Bharat Mission. U Bah Presmi u la ïathuh ruh ba katkum ka RTI ba la ïoh na ka ophis PHE ki don haduh 164 tylli ki longïing kiba ïoh jingmyntoi na ka skhim Swachh Bharat Mission, hynrei la shu paw tang ki kyrteng khlem ïoh ïa ka pisa ne ka jingpyntrei kumba la mang da katei ka tnat PHE. Shuh shuh u Bah Presmi u la ïathuh ba ïa ka work order la dep ban pynmih naduh ka 6 tarik u Nailur 2024, katba ki nongïoh jingmyntoi pat kim tip ei ei. Dei haduh ba kin da ïoh ïa ki jubab RTI na ka ophis PHE ba ki sa paw ki kam bamsap. Ha kane ka por nga na ka liang jong nga u Presmi Suting wa na ka shnong Mynsngat da man leh kam u nongbuh dien ne u nongfile ïa ka RTI ha jingïatoh lyngba ka ophis PHE wa da wan noh hapoh ka tnat jong ka police station Nartiang da li file FIR pyrshah ïa kane ka ophis ha ryngkat wa ïa ki nongkreh kam hapoh jong ka shnong kiwa ka wa man ka VWSC. Hei daw wa da lap o katkam ka RTI ka wa ri ïoh pdiang o ha kane ka 14 tarik da chem o wa ïa kine ki nongïoh pateng hapoh jong ka shnong Mynsngat em ki kam wa 164 ïung. Hynrei wa ka work order da ïoh ki naduh u bnai naduh u bnai September. Naduh u bnai September ha ka 6 tarik 2024. Te katkam jingla luti da kylli bniah na ki nongïoh pateng hynrei um em ïoh ki ïa kane ka poisa bad kamjooh i por leh um em u tip ki sha wan la kane ka poisa. Kamte da kylli da takit bha na ki nongshong shnong wa na kine ki nongïoh pateng. Bun leh kine ki nongïoh pateng ki u man ki khon ka shnong ki da e nga ka jubab ko ong ki man ko wa chem jingeh ko man na ka liang ka ophis da e ko ïa kane ka work order duk kat pynbeit on hi. Ki khon ka shnong man ki ki duk ki duk bad bun leh ki duk da nam ki wa ki por da ïoh ïa kane ka work order da bun ki wa chim ram da bynta wa sdang ïa kane ka skhim da bynta wa kane ka ophis da e ko ïoh pyndep. Hynrei haduh katte wam pu ïoh ki ïa kane ka bhah ka bynta ka jong ki katkam wa da sanction lane katkam wa da release da kane ka poisa katkam wa lap o lyngba ka RTI. Kamte na ka liang jong nga pyrem jur o ïa kine ki jait bru lane ïa ka ophis ïa ki nongkreh kam hapoh ka shnong wa kam ini pyrem jur o bad ju por kynthoh ïa ki wa ong wa ki jingbamsap ka jong ki paw pylleng pylleng ki ha wa ïoh ki khmat ne bha da ïoh ïa ka sakhi ka sabut ki jingthoh ki biang lyngba ka RTI. Kamte na ka liang ka jong nga lane ka jong i hi kam ki nongshong shnong i ïa kane im chong kli kti i da lei lei u bud de ni bad u thuh leh i tre haduh wa chem chei wan wa kane ka poisa la ko hi i wa pynkreh kam ïa kane ka poisa. Kamte wa na ka liang ka jong i hi ki nongshong shnong bad na ka liang ka jong nga hi leh kam u nongbud RTI ïa kane wa bud de na haduh wa lap o ïa ka jingsiat. Kate toh man ko ka kharwoh lane ka khubor na ka liang ka jong nga kam u nongfile ïa ka RTI. To nga la kam wa da man kam nongshong shnong. Te mut da em ka jingïoh itu ka jingïoh pateng. Te nga la man da ïa chem ïa bud o da ïoh sket em ka pyrtuit jong nga. Te nga la phylla da duh 2024 haduh u te u snem bnai mut da duh 2025 wan. Te pait ka kam ka jingïoh itu ka tu ka pisa wa da poi ka mut da bun da poi ka 11,80,800. Te ka jingïoh itu toh wa em ki 184 ngut. Te mut divide ki ka itu mut man ko 7,207 u ïoh chwa mut wa e ka nang 6%. Te kate te mut i leh kwah i mut kam ki shong shnong jong i u ïoh bynta hi ka katu mut ki pli kynthai khynnah wa em kam u ïoh ïa ka hok hi. Te mut te liang wa da klam du heh wi mut hinu pyn em kam ka kane ka pisa hinu wa ksoh ka sñiaw bha toh u pynlait lane u e ki ka sha ki paidbah ki nongshong shnong ïoh ki. Kate da.